U Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, nongmihkhmat jong ka Mawkyrwat Constituency bad kum u Myntri jong ka tnat umbam umdih ka sorkar jylla, mynta ka sngi ka 11 tarik u Jylliew 2022, u la ïoh ban hiar jurip ïa ka jingtei ïa ka Girls Hostel kaba don ha Mawkyrwat, South West Khasi Hills District. Kane ka jingtei ka long na ka bynta ban ai ïa ka jaka sah ïa ki khun kynthei jong ka dong ka thaiñ kiba don ka jingthmu ban wan pule ha ki skul kiba jan bad ka thaiñ Mawkyrwat, kaban pynïaid da ka Balang Presbyterian Mawkyrwat. U Bah Renikton haba kren sha ki lad pathai khubor u la pynpaw ïa ka jingsngew ba lyngba ka jingshna ïa kane ka jaka sah ne hostel kan sa long ka jingkyrkhu na ka bynta ki samla jong ka dong ka thaiñ ba kin bteng ïa ka jingpule jong ki ha kine ki jaka. U la pynkynmaw ruh ba ïa kane ka jingtei la pyntrei da ka ophis jong ka DRDA South West Khasi Hills District ha ka jingmang kaba la kot haduh 2.5 klur tyngka. Kane ka jingtei jong kane ka Girl Hostel hangne Mawkyrwat, ka jingtei kaba la pyntrei na ka liang jong ka DRDA. Te itynnad ïa ka progress ka mynta, ka jingtrei ka quality ruh ka i skhem, ka i bit ka i biang. Bad la ka la don ka kynroh kaba heh na shisien shisien, i ka jingskhem ka jong ka. Te lynti ba ka dei ka building kan lah ban dep ha ka por kaba biang. Tang ban ïoh ban ai ka jingshakri ïa ki khun kynthei jong ka dei ka dong ka thaiñ jong ngi, ïa kaba kin ïoh ban wan pule ban wan skul shane, ïa kaba kin ïoh ban wan sah hangne. So nga ai khublei ïa ki department kaba la shim khia ïa ka DRDA, kumjuh ruh contractor pyntrei kane ka building, baroh ïa ka balang hangne, ka Balang Presbyterian hangne Mawkyrwat, kaba la ai kane ka jaka, baroh ha ka jingpynïaid ka jong ka balang hi, ka la ïoh ban pyntrei ïa kane ka building kumne kaba ka long mynta. Te khmih lynti ba ha ka jingtrei lang baroh khoit ngi ïoh pyndep ïa kane ka kam ha ka por kaba biang. Kane ka amount kaba la sanction hangne ka long kumba, lada ngam bakla 3 klur ruh nai, 2 klur 70, 2 klur 80 imat, lada ngam bakla, ngam lah kynmaw shuh ïa ka amount. Hynrei ka dei kata ka amount kaba ïoh pyntrei ka dei jingtrei. Bad khmih lynti kaba yn lah ban pyndep, bad la ki bun ki development, ki extra work, haba ngi shu peit ki bun ki extra work kiba mih hangne. Hynrei ngin ïa pyrshang ban ïa pynbeit bad ngi kyrpad ruh ïa ka department ka DRDA ba la donkam kano kano ruh, ym dei ban pynsahkut shiteng kano kano kam, ym dei ban thaw ki lad ki lynti, tang ban lah ban pyndep ba kan ym don ka jingsahkut noh ka jingym lah pyndep na kaei re kaei ka daw. Te kita ka dei ka jingtrei lang jong ka department ryngkat bad u contractor u trei ka dei jingtrei, bad ngi khmih lynti ruh ba kan lah ban pyndep.